Yero itrai. Hallelujah. Nga sngau ngo yo try. Nga ai ngo yo blay. Jong ka nga por ka bakenta. Nga kwa ban ong ye pi. Uman simba ko yo try. Upan ki apo jonga. Ukan tu ya nga. Uong ko kon jonga. To duai na menta kilong kami. Kidon kilong kami ki bayam sngau si. Bat ki bakthang man si. Ki badan jingpang man si. Ibadan ka jingkit iba kiha ka jingem ka jongki. Na ka banta ki kon ki jongki. Nga kwa ban ong ipi kolong kami. Kane ka por ka bakenta. Ngawan siya pi. Piyo iya nga. Piyo sngyaw ka jingkren jonga. Pi pediang na em kane ka jingduay. Ye ka bangadon. Ban kersyan ni piha kane ka por. Da ka jingduay. Lada pi pediang. Sngyaw bahasyong. Haji ka syong jong pi. Shimbanta bat ngaha kane ka por ka jingduay. Kabangan duay. Na ka banta ka jong pi. Shua bangan duay na mata jong pi. Nga pediang pi baro naduk kilong kepa. Naduk kilong kami. Naduk ki konsamla. Ken tay bat shenrak. Haka kerteng kebadan ka bor utrai jing Jesus Christ. Nga ay ko blay pi. Haka ni ka por ka bakenta. Shua bangan duay. Shua ka bangin ya duay. Nga don ikintin kendian. Ban ya selok pi. Ko kilong kami. Ki jingpang ki badan haka mensim jong pi. Pitip bat piyo iro. Tang ubalay. Ubala ban penkia ka jingpang mensim jong pi. Ki jing sngyaw si ka jong pi. Ki jing kathang mensim ka jong pi. Ki jinjar ka jong pi. Ubalay uyo i. Ki umat ki jong pi. Piyam parabor. Ubalay uyo i. I jingkit iba kia. Kabadon haka jingem ka jong pi. Pi sngyaw tu daladi. Pi mla syuk ban yeng. Namar lak kia palat. Ubalay uyo i. Ubalay u itu ye pi. Ubalay utip ye pi. Utip ye ka donut jong pi. Utip ye ki kalai jong pi. Utip ye ka mensim jong pi. Ki kmat jong pi kum kalong kami. Hao pi pai shiki kun. Ki jingmot jong pi. Hao pi perkat ye ki kun. Ka donut jong pi. Ka pang. Ka mensim jong pi ka sngyaw si. Pi sngyaw kumba. Kata ka jingkit jong pi kalong ka bakia ba. Namar piyo ibo soitan. Ulek ben ye ki kun jong pi. Ute ukom miki hau drop. Ute ukom miki haka kiat. Ute ukom miki haka auria. Ute ukom miki haka jingsniu go bun jat jong kana ka perthai. Pi kum ka kami. Ka ba it ye ki kun. Ka do not jong pi. Pi the lut haki kun. Namar pi it ye ki kun. Hau pi i ka jing em jong ki. Bo soitan lek ben ye ki. Pi yam siu si. Pi thang man si. Pi jau ki umat. Ki jing ki wan hayi ngasem jong pi. Ki jing ki badon ka jing ele ka jing em ka jong pi. Kine pi tip na. Tang ubalay bala ban yarap ye pi. Tang ubalay bala ban kersyan ye pi. Tang ubalay bala ban le isna ye pi. Tang ubalay keng. Ubah ai pi ka bor jang ka jing job pin job iki jing long kami kumno pin la ban pan phai ki khon jong pi shau trai bet dau thlik breu jong pi phim la shi ban kren ki khon jong pi dau thlik breu jong pi phim la shi ban sneng ki khon jong pi kadon sakawai ka lat ye pi kadon sakawai ka lenti kadon sakawai ka kabu ye pi ba pin pen pai ki khon jong pi shau trai u jisu ang kum ne hau breu long bam la hau blai barok ki long ki bala wan hau jisu pen red ye la de pen dam ye la de syang ki jat ki jong jisu ya sa ya khamat jong trai ya sa ya khamat jong blai ne ka ban tagi khon jong pi ai be ki umat ki jong pi
Bakin om tuj akan dau. Kin tuj akis la kejat ki jong try. Ai bakin ke jingkit bakia jong pi hau Jisu. Kini ke jingpang men sim jong pi. Ki jing kuslai ke jong pi, ki jing siao si jong pi, ki jing thang men sim jong pi. Bread hau Jisu. Bread hau Jisu. Hallelujah. Kolong kami. Baik na ong ipi. Haba pi ibo soitan le ben ki kon jong pi. Hato pi hun chu ngap jar. Hato pi hun chu pek kai. Ba uyo ban lek kat ba umon iki kon jong pi. Nga tengah ong ipi. Wat ngap jar. Wat ai jakai u soitan. Wat syab u soitan un lek ben iki kon jong pi. Pi deka bor bru jong pi pim la syu. Ban lek ye. Shim me kapor. Sha jing it na mentagi kon jong pi. Pen shi tom mila dia ke bentagi kon jong pi. Dem how try. Yam how try. Pen red how try. Rai de ke ba sha jing it ro. Dua be. What I learn bau soitan un le ben kat ba umon yiki kon jong pi. Ha bau soitan u le ben yiki kon jong pi. Pi i hato pi hun chu pet kai. Pi singau sup men sim em. Pi singau hun em. Bo un lek kat bo mon yiki kun jong pi. Lada pim singau hun. Lada pim singau sup. Lada ka dok not jong pi. Ka pang shisha na mentagi kun. Syak jing it na mentagi kun jong pi. Duai na mentagi kun jong pi. Pan kan jing arab no Jisu. Kai bam lao trai. Ono blai iku mat ki jong pi. Ki kenji jong soitan. Haka snam jong Jisu. Kin tebet lengkhat lengkai. Haka ding jong men sim koi. Kediak lut barak kenji jong soitan. On pelait luit iki kon jong pi. Kin yok light no drop. Kin yok light na ka kiat. Kin yok light na ka auria. Kin yok light na ka kam ke besniu. Kin yok light iki kam sngo pa pertai. Kin eat yok try. Kin syam me ka lenti ka jong try. Kin syam me ka jing eat yok try. Kin syam me ka mon ka jong belai. Kin im ha kata ka lenti ka bo belai udah sngo ba e ka jing em ka jong ki. Kin ya kata ka lenti ka bo Jisu ang ngalong ka lenti jong ka jing sha. Kin ya ka lenti jong Jisu. Kin pidiang ka jing pen em ka jong try. Kin eat yok try. Kin syakri yok try. Kin mane yok belai. Kin buat yo Jisu. Hallelujah. Ki jing duai. Ki jong pi. Hallelujah. Ngaong pi. Ka jing duai. Ka dei ka atiar ka bakrau tam. Ka jing duai. Ka kata ka pertai. Ka jing duai. Ka badan ka bor shisha. Hangi ki bangai. Ka jing duai ka dei ka atiar. Ka jing duai. Ngis ngau thu ka long. Ka bakordor. Ka jing duai. Ngim de ban talat. Ka jing duai ka dan ka bor. Hakin ka por ka bakenta. Kolong kami. Umun sima ko yu ang. Ki don ki long kami ki yam singau si. Na menta ki kon jongki. To duai na ka banta ka jongki. Ngaro. Ngako ngo yu mun sima ko. Ka jing em jenga ka don ha ka jing lam ka jong mun sim ko ta. Dalam mun sim jong try ong to duai ko kon. Nga duai be. Ada ki breu ki ong ngau bit, ada breu ki ong ya kumno kat ke bagi ngau bit ban ong kham lele. Nga ko ngo yu mun sim ko. Haba mun sim try ong to duai ko kon. Ngan duai. Ngan duai na menta jong pi. Kolong kami. Hakano ko jaga ke bapidan. Hang nong no fidan. Ya kum syukuri baret jong belai. Ya kan tu ye pi. Pediang ni ka jing duai. Pendam ka jaga syok jong pi. Duai. Ya makhamat jong belai. Penret ialah dia. Penret ialah dia. Pendam ialah dia utrai. Ya makhamat ka jong utrai. Uji suyo ite ye pi. Pitip ni ah. Utip iki dak not jong pi.
Utip iki khalai jong pi. Utip iki man sim jong pi. Utip iki jing em ka jong pi. Wanau Jisu da kom ne. Ang try Jisu. Shisha ka de jing telot jong a. Bat ka jing khain sting jong a. Bat ka jing lek sting jong a. Bau soitan. Udah yok bantu ini ki khon jong a. Udah penjot ya ki. Udah pensa kemah ya ki. Ulah tek la khom ya ki. Ulah penlong merau ya ki. Ho try Jisu. Mentanya sngau thu. Nau telit jengah. Kam don bor ru am. Ngawana khamat jome. Isnai Jisu yang ah. Sngau snai Jisu yang ah. May i ka jing pang man sim jong ah. May i ka jing siao si jong ah. May i ka jing thang ge jong ah. May i ka jing kit ibakia ge jong ah. May i ka jing ge jong ah ka badon hayi ngasam. May i ka ga jing le ka badon ka ngasam jong ah. May i ko try. Ablay jong ah. Shanongan pai. Ngapai si kamon amdan jingarap, ngapai si kadiang amdan jingarap. Ngapai si kilom nang no kan wan jingarap. Ngatip ko try Jisu. Kajingarap kawan na me. Tang mame ko Jisu. Tang mame ko balay. Ubala banyarap ya nga. Ang Jisu. Metip ki umat ki jonga ki jao. May i ki di ki umat jonga ki jao. Try. Try. Hagi kejat jam yang pendam. Hagi kejat jam yang penrit ya lah deh. Pediang ya nga. To isna ya nga. To ya rap ya nga. Ang to ya rap ya ki kasam jonga. To ya rap ya ki jing ki jonga. To ya rap ya ki jing le ka jing em ka jonga. Ya rap Jisu ya nga. Ang ya rap ini ki khon ki jonga. Ya ka bau soitan lebeng. Ya ka bau soitan ula te la khom ya ki. Ya ka bau soitan ula pelong merau ya ki. Jisu. Try. To isnai ki khon jonga. Kta ya ki. Kta ya ki. Lang bau mun sim khoi jonga. Tahap ya ki. Lang maka snam ga jonga. Ya Rab Jisu. Bakin ya Allah ikin jri jong soitan. Pentebut no ikin jri jong soitan. Lau no ikin jri jong soitan. Lau no neki. Lau no try Jisu bi. Ya ke bagi syate syakomong soitan. Lau ka jinglong jot jongki. Try Jisu. To isna ya ki. Ngayam na kabanta ka jongki. Namar nga it iki kun. Kasngaw sunay iki kun. Kikamat ki jonga ka bagi pai si ki kun ngayo i ka jingjot ka jongki. Ngayo it iki kun bo saitan la penjot ya ki. Ang Jisu ngayam na mentagi kun. Jisu nga it iki kun. Jisu ya Rab iki khon jonga. Pelaj iki naga jinglong merau jong soitan. Pelaj iki naga jinglong merau jong ka besniu baro. Ketah ya ki, keren ya ki. Belai. Paling momen sima khoi jong. Lang baka ding ka jong. Ban ketah iki donut jong ki, ban ketah iki ban sim jong ki. Bakin pai syame. Bakin ai jaka yung mensimakoi. Haga bakin ai jaka ya metrai. Ko Jisu ba in jonga. Ko Jisu ba kodor jonga. Ya Rab yaki bakin ai jaka ya me.
Bakin ai jakai me Jisu. Ang Jisu mela ban siau sun ai lam ki khon jonga. Mela ban la isne lam ki khon ki jonga. Jisu me yo iya ki. Hamenga pendam. Hamenga penred. Me pediang ki umat jonga. Me pediang ki jingkarpat ki jonga Jisu. Hallelujah Jisu. Nga ong pi kolong kami. Hau pi wan hau try kominikin jen. Ublay pediang siyo bahay fi. Uinya fi. Uinya nga. Uinya nga. Pitip na am. Ublay siyo bahay. Baru ya kita kibayam para bor. Kibajau umat para bor. Hakamat ke jauh try. Kita kikon ke jauh play. Ngan duai naga bantah ke jong pi. Ngan duai na bantah jong pi ru ki long kpa. Ki don na preng pi ki long kpa. Ki bala sya le ben ha kalok. Kalok jong pi ka klim ya fi. Haba kalok jong pi ka klim ya fi. Na ong pi ko long kpa. Pi ken mau. Wat yai ha kalenti ka ba klim. But what yai hakalanti ka bamde. Yai tiket ke maktin so belai. Syakri yo try. Eat yo try. Bod yo try. Le ikamuan jong try. Im bat o try. Im dau Jisu. Im dau belai. Kut jing muat ka wai. Im dau Jisu. Im dau belai. Hallelujah. Peh habawan kini gijing aga jing jong pi. Gijing pun syai ki babun kin wan. Tekin mau ba. Hosiar ba. Wat ai jaka yu soitan. Wat ai jaka iki mesim beman. Teng wan gijing siu si. Teng wan gijing ketang. Teng wan gijing siu diau. Teng wan gijing siu bitar. Pimut ban lek ikenu kena bersniu. Kini kijing bakla kita. Hau pi kenduk kum kena jing jong pi. Kod jing mut ban syakri o try. Kod jing mut ban buat yo belai. Kod jing mut ban eat yo try. Kod jing mut ban ko ngo yo try. Ngan duai nega bentar ka jong pi. Ngan kersyani pi. Nega jing duai ha kena bor ke bekenta. Tongene duai na menta ar telikiman hakan ke bor tong ni dua. Hallelujah. Try Jisu ngawan khmat jame nga pendam nga penret yelade. Try metip ini ki long kami me itu ikini ki long kami me ya ikini ki long kami ablai ke bayam singosi ke bak thang mense ke badan gajing pang mense ke basngau khuslai ke basngau jenjar ibadan ka jingkit iba kia na mentaki khod ke jong kain ka sam jing ibadap da ka jingale badap tang da ka jing try ya rap yaki try isna yaki try sngaw snai lam yaki to pan shait bor yaki ko try to krisyan bor yaki ko blai jonga to sngaw snai lam yaki blai men ya rap yaki da ka khti blai ka jong me ka jing ka jong ki ko try nga duai ka jing hai nga sam ka jong ki ko pa kame tip kame yo iblay ai bor ki ko try kin job ikini ki jing ko try kin job blay ikini ki jing le baro ko try Jisu be ya rap ini ki khon jang ki ko try ke badan ablay hapdeng jang jing sha le ben hau soitan try ke le shilong merau haga kiat ki long merau drok long merau ka auria ki long merau ki ai jang ke pertai haga ke kentang da duai ablay jonga to isnelem ko pa be to isnelem try ban kta yaki to isnelem ban kran yaki to isnelem ban pelai ikini kin jiri jong soitan to isnelem ban pelai kini jilong merau jong soitan to isnelem ban kap ikini ka snam ga jome to isnelem ban le isnai yaki to isnelem ban ya rab yaki try Jisu nga duai oblay jonga
Isnai Jisuiki, Snows Nay Jisuiki, Le Isnai Lem Jisuiki Kopab E, trying at why Bakajikaman but Kajing Sukajame, can one atry can do it ablay, Haginiki long kami ko try. Oh Jisu nganget ko pa, may yarap iki, may isnay iki ko try. Naduay ablay be nakabanta unolong ka pa kilong ka pa kibala siya le ben hakalok ka pa bakalok ka jongki try Jisu kala kalim nya ki ka pa be try ki don ka jing singaw diaw ki don ka jing singaw si ki don ka jing thang man sem ki don ablay ka jing singaw ram hagade ka por ka bakenta ngaduay ba menong pentingan jong me umun sim bakhoy unong pentingan un yarap yake un isnay yake un singaw sun ailam yake lay jangan oh try Jisu baik jangan ko pa baik jangan ya rap lem ki ko try ka bagala ban syakri ya me ban ko ngo ya me ban bot ya me ban le kata ka man ga jame try isnai Jisu ki sngau snai Jisu ki lay jangan try ka beram nga Aisyah me ka jingo nga Aisyah me kertem Jisu amen amen ya ro try kolong kami ngala duai nya mentah jompi ngadon ke jingkermen bat nganget ro ublen kuta iki khon jompi ublen kren iki khon jompi ublen yarap iki khon jompi bakin pai chika jingkala ke bamot ke basisha utran kit iki jingkit ke jompi ublai unbu ke jingkemen ke jingsuk haga jing em jompi ublen bu de ke jing i hai ga sem jompi pindon haga jing kemen jomlai pindon haga jing suk ke jotrai haga jing don rekat ke jotrai pindon hai ga sem jompi ko mangala duai mata jompi long kpa back what sngo diao what sngo si what kuslai what sngo rem pitip nem hawa phim le ikanu kanu ka bam dei pi yeng ibakat kum ka khtin jotrai Piyaj ikalenti ke badai Yaj se prang man se kriyo trai Pelet ke jingmot jong pi Ban le ke mon utrai Pelet ke jingmot jong pi Ban im bar utrai Pelet ke jingmot jong pi Ban yaj bar utrai Pelet ke jingmot jong pi Ban pensngyo bahai utrai Ai baka jing em jong pi kolong kpa Ban im dau Jisu Ban im dau munsim bakhoy Ban im dau belai ban im dau belai haleluya kum tu ngala kersyani pi de jing duai ngai skamblen de ker khui fi ublen nang yalam pi ki por baro nam ta ka buram ka jong utrai amen